This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kadai ke jingja ke bangi hab ban penrem bat ban yale ban yakun ban pendu jaj namar ladangi jam khamtam na kibor ka an kinum le ai ban penkala kadai ke kamsnia ke ban la ban pensluru yaki hadu ban shem ya ke jing embrio hakabai dei bat ka khubor ke bangi ladap ban penmi kabai dei bat ka jing sapriang jong kawai ka video ki rensan social media habai dei bat ka jing dan benta kawai ka kentai ban to yaki so skor ksiar na kawai ka khna skul kat bakadang ya lenti hakawai ka surak ka badan maulai nongkwar kala pelong ye ka kenhun shlong miel ban wat jingtep ka babnya halor kani ka jingja ha ka jingwat bnya ka kenhun kala yo jingtep bakani ka hybrid ka basha law ki so skor ka dei ka bapuli ka skul ka badan marjan bat ka tehi ka than bat ka ne ka jingja kala ja ka pod bakadang lit phai shala ka jong ka yeng ka badan hi ha ka te ka snong ha ka jing ekren kabla ai jingbet na ka yeng kasam kani ka hybrid kala thu bakate ka kanthe kala kali jingkli shwaya ka nadu ka por bakadang mi na skul bad hadien kani kala sedang ban putdien yaka kala ong badai indala poi ha ka jaka kabla yo ring daga CCTV bakani ka kanthe kala ong yaka balada ka hella kan penyap yaka bat kumta kala law ka so skor ksiar jongka bat indala poi khamaneng pat kani ka kanthe kala le ka manwat ka phone jongka bat ban phet krat na ka te ka jaka layo lum jingtip ru bakani ka kenthai ka balale kini ka kam kadai ka badang red akarta bat kadang don hapo khat prasnem karta nado par masdang bangayat na thina jingking wam khra ka kali nga ko phi thu na em ya thri ngong hoy te ka kali sa ka kerteng tin tu da ngalaya thu tu ka kali sa Hisa ngong te hadin tup da ngamare nga kamare lang da nga suki nga pada kayak suki lang kayak start nga pada kayak start lang da poin the pada ka iu ka ong hana tasilan penyap da nala poh tu hana pada ong hana kong indi serjong pi ong nya ong ho te hadin tup da ka akwat no ya ka fun tama ka samare no stu sharum pam Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya